Kublai shibuni pi bapeja kanika video ko pamenta. Hang ning nya pej ya kipus balaj hapo Delhi Police. Barok kipus ki balaj ki don kumbasan hajar praspa asau pendriu. Na pedeng kini ki san hajar praspa asau pendriu. Tangkishan rang ki laj kumba. Lai hajar khanes paar. Bat ki kantei si hajar khanes pa sau. Kasnem kaba pila ban apply ke long kum ni harum. Pide bandon ya kakarta kaba khatpra hadu arpsan snem kata kasnem kha jong pi kamdei hapo yaka si hajar khanes pa khnai psan bat omdei ban palat yaka ar hajar ar ka salary kadei ka pay level 3 kata ar pue hajar hanya spa hadu ndrup khanda hajar si spa kakerdan kaba pila ban apply kalong kum ni harum pide bandep ya ka kelas 12 na kanu kabut bla itu daka sorkar ka application fees pi haban siu shispa tingka lajno ki SC bat ST lani ki ex serviceman kimdon kam siu AA ya ka exam pila ban tho online na kanu ka center kaba pijet bat kitu ki candidate ki ba kwa ban apply ki haban apply online na po kani ka website ssc.nic.in bat kalas dit jongkane kadai hadu hinyau tarik September ar hajar arpau tangkini kublai shibun.